Ha kaba nyngkong nga sngewbha ban ainguh ïa U Blei ïa kaba u la don lem don ryngkat bad ngi, bad u la ïalam ïa ngi ba ngin ïoh ïa kane ka step sa shisien pat. Ngi ainguh ïa U Blei ïa kaba u la don ryngkat bad ngi lyngba jong ïa ka taïew hi baroh shi taïew, bad ngi ïoh ban mad biang ïa kane ka step kaba thymmai, ka sngi kaba khraw, ha kaba ngin shakri ïa U Blei lyngba jong kane ka sngi hi baroh kawei. Ka long kaba donkam eh ïa kaba kum ki bangeit ba ngin don ïa ka por kaba kyntang ban ïasyllok bad U Blei, ka por kaba kyrpang kaba lah ban ïarap ïa ngi ba ngin san ha ka jinglong jingim kaba kynja mynsiem. Ka jingaiti ka jong ngi ïa ka por na ka bynta ban ïasyllok bad U Blei ka pynlong ïa ngi, ka pynpaw ïa ka jingïeit ka jong ngi ïa uta u nongthaw, bad ka pynlong ruh ïa ngi ba ngin don ka jingïadei kaba jan bad U Blei. Bad ka jingai por ka jong ngi ban ïasyllok bad U Blei kan pynsan ruh ïa ngi ha ka jinglong jingim kaba kynja mynsiem. Kum ki bangeit ngi dei ban sliang ban don ïa kata ka por kaba kyntang ban ïasyllok bad U Blei. Kumba u nongrwai Salm u ong, ka mynsiem jong nga ka sliang ïa U Blei, ïa U Blei uba im. Lano ngan wan bad ngan paw ha khmat U Blei? Kumta ruh kum ki bangeit ngi dei ban sliang ban ïa don ïa kata ka por kaba kyntang ban ïasyllok bad U Blei. Kumba une u nongrwai Salm u ong, nga lano ngan wan ban paw ha khmat ka jong U Blei? U Jisu ruh mynhaba u dang don ha sla jong kane ka khyndew, u ju don ïa ka por kaba kyntang ïa kaba un ïasyllok bad la u jong u Kpa, ban ïathuh ha u ïa kita ki jingïakynduh ha ka jingïaid lynti ka jong u kum u briew ha sla jong kane ka pyrthei. U Jisu u ju leh ïa kine ki kam. Ha ka Gospel ka jong u Markos, ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 35, ka ong kumne: Ha kaba lashai mynstep dang slem eh ban mih ka sngi, haba u la khie u la mih noh bad u la leit noh sha ka jaka kynjah bad hangta u la duwai. U Jisu u ju sngewtynnat ban pynlut ïa ka por ka jong u ha ka jingduwai. U ju sngewtynnat ban pynlut ïa ka por ka jong u ban ïasyllok bad la u jong u Kpa. Kumta kum ki bangeit ngi ruh ngi dei ban don ïa kata ka por kaba jar jar ban pynlut por bad U Blei, ban ïasyllok bad U Blei, ban ïakren bad u. Namar ba kane ka lah ban ïarap ïa ngi ba ngin san ha ka jinglong jingim kaba kynja mynsiem, ka jinglong jingim kaba kynja mynsiem ka jong ngi kaba man la ka sngi. Ngi dei ban don ruh ïa ka por ban ïasyllok bad U Blei wat la ngi bun kam katno katno ruh. Ka jingïathuhkhana shaphang ka Mary bad ka Martha ka long ka nuksa kaba bha tam, kaba kum ki bangeit ngi lah ban peit sha kine na ka bynta ban pynwandur ïa ka jingim Khristan ka jong ngi. Ka Gospel u Lukas, ka lynnong kaba 10, ka dkhot kaba 41 haduh kaba 42, ki kyntien ki ong kumne: U Jisu u kwah, kaba batai shaphang kaba U Jisu u kwah ïa ki bangeit ba ngin leh kumne: Ko Martha, Martha, pha khuslai bad pha pynshitom sat ïa lade shaphang bun kiei kiei ruh, hynrei tang kawei kaba donkam. Ka Mary te ka la jied ïa kata ka bynta kaba bha ïa kaba yn ym rong noh na ka. Ko Martha, Martha, pha khuslai bad pha pynshitom sat ïa lade shaphang bun kiei kiei ruh, hynrei tang kawei kaba donkam eh. Ka Mary te ka la jied ïa ka bynta kaba bha ïa kaba yn ym rong noh na ka. Ka por kaba kyntang ban ïasyllok bad U Blei ka long ka bynta kaba ngin ïa puson lang ha kane ka step kaba mynta. Ïa kaei kaba ka Mary ka la jied, kumba U Jisu u la ong hangne, hynrei tang kawei kaba donkam eh, kata ka long kaba ka Mary ka la jied, bad ïa kata hi yn ym lah ban rong noh na ka. Kata kaba donkam eh kaba kane ka Mary ka la leh ha kane ka bynta ka long ba ka don ïa ka por ban ïasyllok bad U Blei. Ka shong ha kjat jong U Jisu ban sngap ïa ka jinghikai ka jong u. Ngi i hangne ki ar tylli ki jinglong. Kaba nyngkong, ka jinglong jong ka Martha kaba pynbunkam ïa lade ban pynkhreh bam bad kiwei kiwei ki kam haba U Jisu u wan sha ka ïing ka jong ki. Ka pynbunkam ïa lade ha kiei kiei baroh bad kam don ïa kata ka por ban shong ha ki kjat ki jong U Jisu ban sngap ïa ki jinghikai kiba kordor, ban ïasyllok bad u. Katba ka jinglong kaba ar pat kaba ka Mary ka la don, ka don, bad kata ka long ba ka Mary ka ïehnoh lut baroh ïa ki kam kiba ka trei, bad ka jied ban shong ha kjat ka jong U Jisu ban ïasyllok bad u, ban sngap ïa ki jinghikai kiba kordor kiba U Jisu u hikai na ka bynta ka jong ka, na ka bynta, namar ka sngewthuh, ka tip biang biang ba U Jisu un don tang shipor bad ka. Un don tang shipor ha ka ïing ka jong ki. Kumta ka shong ha kjat jong u Jisu ban sngap ïa ki jinghikai kiba kordor ki jong u. Ba kane ka jinghikai kaba ka ka ïoh kan pynlong ïa ka ba kan skhem ha ka jingngeit ka jong ka, kan skhem ha ka jinglong mynsiem ka jong ka, bad ka pynnang ai mynsiem shuh shuh ïa ka ban trei ïa ki kam kiba bha na ka bynta U Blei bad na ka bynta ka hima ka jong u. Hynrei kaba phylla ka long ba bun na ngi ha kine ki sngi kiba mynta ngi long, ngi don ïa ka jinglong jingim kaba kum ka Martha, kaba la pynbun kam ïa lade ha kiei kiei baroh. Ngi la pynbun kam ïa lade ha kaba ngi trei ïa ki kam ki jong ngi, ha ki kam kiba ngi dei ban trei. Kumjuh ruh ha ki kam ngi trei ïa ki kam balang ki jong ngi. Hynrei ngim don por shuh ban ïasyllok pat bad U Blei. Ngi trei, ngi pynbun kam ïa lade na ka bynta U Blei, hynrei ngim pynbun kam pat ïa lade bad U Blei. Kata ka long kaei kaei kaba kum kiba ngeit ngi long ha kine ki sngi. Bad dei na kata ka daw ba ngi tlot ha ka jinglong mynsiem ka jong ngi. Ngi hiar dor ha ka, ngi hiar ha ka jinglong mynsiem kaba jong ngi ha kine ki sngi kiba mynta, kaba pynlong ïa ngi ba ngim bang shuh wat tang ban duwai, ngim bang shuh ban leit sha ka ïing ka pyndang ka jong U Blei, ngim bang shuh ban sngap ban shahshkor ïa ki jinghikai na ka ktien ka jong U Blei ruh. Hynrei ngi la sngewbang ban pynlut ïa ka por ka jong ngi ha kiei kiei ki kam jong kane ka pyrthei. Ki jinghikai kiba kordor na ka ktien ka jong U Blei kam rung shuh ha ngi, namar ngi la bun kam palat kum ka Martha, ka bym don por ban shong ha kjat jong U Jisu ban sngap ïa ki jinghikai kiba kordor jong u. Ha kine ki sngi kiba mynta ngi la duna bha ki Mary kiban shong ha kjat jong U Jisu ban sngap ïa ki jinghikai kiba kordor, ban sngap ïa ki jinghikai kiba lah ban pynim ïa ki jinglong jingim kaba kynja mynsiem, ban ïasyllok, ban ïapuson bad U Jisu, ban ïapuson bad U Blei, ban ïapynlut ka por ban sngap ïa ki jinghikai kiba kordor ki jong u. Hooid, ngim lah shuh ban ïohi ïa U Jisu marmet. Hynrei ki jinghikai kiba kordor kiba kum kiba ngeit ngi lah ban ïoh ha kine ki sngi, ki long kaba ngi pynlut ïa ka por ka jong ngi da kaba ngin puson, ngin pule ïa ka ktien ka jong U Blei ha man la ka sngi, ha ki ïing ki sem ki jong ngi, bad ha kano kano ka bynta kaba ngi ïoh lad, ngin pynlut ïa ka por ka jong ngi ban ïasyllok bad U Blei. Khamtam eh ha ka por kaba mynstep, haba ngin sa sdang ïa ki kam ki jong ngi, ba ngin trei ruh ïa ki kam ki jong ngi. Namar kata kane ka step kaba mynta, to ngin kut jingmut thymmai kum kiba ngeit ba ngin don ïa kata ka por kaba kyntang ba ngin ïasyllok bad U Blei ha ki por baroh jong ka jingim ka jong ngi. To ngin nang ai ki por kaba jar jar jong ngi ban ïakren bad U Blei lyngba ki jingduwai ka jong ngi, ban ïathuh ha u ïa ki jingeh, ki jingïaleh, ki jingjynjar ki jong ngi baroh. Namar u kloi ban sngap ïa ki jingud ki jong ngi. Lada ka mano mano kin ym kwah ban sngap ïa kata, lada ngim lah ban ïathuh ïa ki jingeh, ki jingïaleh, ki jingïakynduh ki jong ngi hano hano ruh, hynrei ha U Blei ngi lah ban ïathuh ïa kita ki jingeh ki jong ngi. Ka jingkhot ïa ngi kiba peit ïa kane ka program ha kane ka step, kiba lah ruh ban peit lyngba ki YouTube, ha ki bynta, ha kino kino ki sngi ruh. Kane ka jingkhot ka long ba to ngin ai ïa ka por kaba kyntang ka jong ngi ban ïasyllok bad U Blei shi lynter ka sngi jong ka jingim ka jong ngi. Lada ngi la ju don ka por kaba jar jar bad U Blei ruh, to ngin nang ïaineh ha kita. Ka shithi ka jong u Paul sha ki nong Kolosai, ka lynnong kaba 4, ka dkhot kaba 2, ka ong kumne: To ïaineh skhem ha ka jingduwai, da kaba ap sharai ha kata da ka jingainguh. U Blei un kyrkhu ïa kine ki bynta na ka ktien ka jong U Blei. Un kyrkhu ruh ïa kane ka sngi hi baroh kawei. U Blei na ka bynta ka burom jong u. Amen. To ngin lait lang ha khmat jong U Blei ha ka jingduwai. Hajan jong me Blei Kpa jong ngi ba ha bneng, sa shisien pat kum ki khun ki jong me, haba ngi la ïohsngew ko Trai Jisu ïa kane ka khubor ha kane ka step, kaba pynkynmaw ïa ngi ba ngin don ïa ka por kaba kyntang ban ïasyllok bad me ko Trai. Hikai ïa ngi namar kata ba ngin lah ban ai ko Trai ïa kata ka por ka jong ngi ban ïasyllok bad me ha ki por baroh jong ka jingim ka jong ngi. Hooid Trai, kum ki briew ngi la klet noh ban ai kata ka por hapdeng ki jingbun kam ki jong ngi ko Kynrad, ban ïabeh, ban pyndap pynbiang ïa ki jingim kiba kynja doh ki jong ngi. Hynrei ngi klet pat te Kynrad ban pynsai ka jingim kaba kynja mynsiem ka jong ngi. Namar kata hikai ko Kynrad ïa ngi ba ngin nang lah ko Trai Jisu ban leh ïa ka mon ka jong me, bad khamtam eh ïa kaba ngin lah ban pynlut ïa ka por ka jong ngi, ban ai ïa ka por ka jong ngi ban ïakren, ban ïasyllok bad me ko Kynrad ha ki por baroh. Shimti ïa ngi lang baroh lyngba jong kane ka sngi ko Kynrad. Shimti ma me kane ka khubor ba kan long ka khubor kaban pynkyrsiew thiah ïa nga bad ïa ngi lang baroh, ban pynkynmaw ïa ngi ko Kynrad ba ngi donkam ban don ïa ka por kaba kyntang ban ïasyllok bad me, khnang ba ba ngi lah ban san ha ka jinglong jingim kaba kynja mynsiem ka jong ngi. Shimti ïa ngi lang baroh lyngba jong kane ka sngi kein Kynrad, bad ïa ka jingim kaba dang sah jong ngi. Ha ka sandih Blei ka jong me kein Kynrad, ngi pan bad ngi buhti ïa kine kiei kiei baroh. Hikai ruh ïa ngi ïa kaba ngin nang lah ban leh ka mon ka jong me ha ki sngi ka jingim ka jong ngi. Map ruh de Kynrad, ka la shem ka jingim ka jong ngi ban sngewsih ïa ka mon ka jong me. Ha ka kyrteng U Jisu ngi pan bad ngi buhti ïa kine kiei kiei baroh. Amen.